Mencakasngi ka apply terik u Julai arjar arpusan kadai kasngi hak bala sedang berstrike yaki marep penban katbanganang mi nalaying banlej jinglej ngalayu I kidon kinong khi ki badang wan ban tit yaki tegi jur bat kine ki nongrep ru ki dei ki ba dang side jur hangne tinglayo banya kendu katok ane ki nongrep mencakasngi hak ba ngalapan syai ru yaki ba kidei bani sim bantalang Ndrei wala kataru ki ong ba kimdon jingtip ai ti ngala pensutu ye kiru ba kidei bani sim benta dei banas ya snok ktilang mdei ban ya sim kabu tang na kadau ba ngi strike mangi hendrei yo let's say ki sim kabu kinong khi ba ong ba anum don nong side jur te side ma phi ngin ya thit hakador barem tinga ong hangne ba kinong khiru wanum sim kabu than yo let's say kan jia ka pot e phiru kumju te nakata kadau kum ki nongrep bat kinong khayi ngide ban imlang namar klem ki nongrep ru kinong khayi kim la ban kiu nata kadau mangiru ngidon kami kinong khayi namar ban le di shayoru kam de ka basup te nakata kadau ngide ban ya trei lang le ne ban ya snok tilang kumba ka hill farma onion jong ka nongtlu area klapentip ba ka arplai terik bat ka arp sau terik kadi ka singi ban strike ya ki marep kang ba ka sorkar kumbangal ong ba kadi ban shim jingkit kli halor ka jing hiar dor bat ka jing ken marjot lane marput ya ki marep ki jongi ka bakot hadu ka sitang ka artangkai sikilo kata ka bom la ban pediang ip nyu yang ni hapadeng surok ka bangadang ya halinti i harut surok kawai na ki jaka ki badang site ya kine ki jur hakaba ki don tangki kena wala kataru ngalayo ban ya keren bat ki te ukpa jungki udon tangba udang don habri halang kaban put ya kine ki jur wala kata ngada pensutu ya kine ki kena bopli te hoj kide ki basutu kine ru ki kena wala kata nga ong ye pi kiba page ya kani ka video lada video shisha kita ki nong rep kiba kwa ban kiu ha ka rep om tang ban yo bam ti sngup ha ban shim ya kani karai ka ba nakaliang jong ka hill farmer onion nong tliu circle kala de ban rai ba arplai ba arp sautrik kan de ka sngi ban strike ya kini ki jur kum u kajor muli nang ta kubi so sau yo le se don ki barep so sau bat ki wei namar ke jing hiar dor plat pilat tip hi kum ki nong rep ndon kam banda batai than te nakata kadau ni don kam ban ye trailang nang ba ki baro kin ya be ya renti te sap hang ne ki ba kine ki khna bopli ki don ban ong hadin ba ngala kili jing kili yaki Yira ham dakte marmoy le be sabu e menen ang Ngai ra to jor ha don men ten ta soi ya no la yo pon no li pot mi tip re ba ya strike men ta snui bala stiap te kum no phi hum tip hi mei chano te yo ngon sai tang poi ya chano tapi sa lom Jing saya strike mentas ngui bala setiap bunum ya sai jur kain nomar bula hir pelat kedor piu yang keno pia dei keno uang sarai kat sao ta foi cái kumuli le keno sarai kedor muli ha ar lai tangka ong Bro chinong tlu area la ya penbej bun ya strike mentas ngui bala setiap